Halor ke trading license balayo da ke North East Security Service kaba na ke jila Assam ban penya je ke kam security guard ha NIT sora na kaliang ke HNYF South East sora circle haka khatlai tarik ukala lingkot arajar arphun riu kalalet ban yakendu ya UCEM jong ke KHDC ban panjing shai halor ke tegamat hadian ke jing yakendu bat UCEM na kaliang ke seng ko ong ba ke jing pinshai na UCEM baya ke trading license jong ke te ke agency kadai ke ba halat kor Henry kat ba ya ke ba hasora ke te ke agency kala shushna to hi bat ulo ong ru ba ka certificate bala ai do CEO jong ka agency sha ka seng kadai ke ba shuthok Pertemuan je kendu jungi ya UCM jong ka HTC pan yo jing shai halor kani ka trading license ka ba u kanes u CEO jong kanes ula ai ha ka keti ke jongi te ha ka ba ngi pan jing shai halor jong kani ka trading license kalong ka ba ngi la shai hang ni ba kat kum ka jing penshai jong UCM namar ba ngi ka jing long ka jing dau jungi ka dei halor jong kani ka jongkani ka certificate de mentang lapan ni kajing pensya na UCM bat UCM ula batasya yang iba kani kadai kajing le fraud hi jongkani ka agency jongkani ka nes ba kala pendon kam baklai kani ka trading license mari ya kani ka trading license la issue tang hang te hapo like god akabaya dei bat jongji jong sipai jong air force hang te hapo like god tenre habaya dei bakani ka certificate pat kadai ka ba nilai keren syai menta nomor uang ba 8 dan kam ya kani nomor yangi hangni uai da ka kopi bat hangni kadon ka original tika ya kani ka benta kabut ba nakaliang UCM ula pensyai ba kadi ka fraud ka balale da kani ka agency bat mentang ila sim ya ka sim nilai yo ya ka jing ya keren bat ya ka jing menjur na UCM ru pangledon ya ka we ka jingmut ka ba ngi haban sim kalenti kumnu ba in terminate no ya kani ka agency nakti na po NIT kata ka benta ka ba ngi ya keren mene bat nakaliang jong ka sengru sabu ya ka appointment letter bat u director hakaba ngingin keli na u director bangin pan ya taka cooperative statement bangin yo ban tip syai ba kidon em ki jai beri khasi ki ba apply ya kani ka tender agency hang ti bat lada kidon ki jai beri ki agency khasi ki by day berkini ki SG ki security card ba apply hang ti nakaliang jungi ngin sim ya kalenti ka ba nakaliang kanet ka haban plea bank ya katenda namar bangilatip syai baula le fraud lembah kani ka trading license bande open bank ya katenda kanang ba kini ki agency jungi lada ki balalong fit bakin yo ya kani ka tenda hang ti hapo NIT tan kata ke bang ya keren tengis ngo ban omru bang suwa banginuan seni nakaliang kaseng ilawan ya kendu ya usoda jongka ilaka sai sopen ban ngisngeu ru ban kuble ya ka ya kaba ulaya menjur bangini yang lang hakaju kasur ba lada kani ke agency kaya ki kaya like naka rici sensyat snong kaya like ka klamio ya ke nusi kelawan bandung haki klem ka jingtip jongka ilaka ba kiru kinsim lang ka senjam banyak syakmat banyo ban terminate no ya kani ka agency kumbala keren dai si makin kaba nakani ule fraud dagani hi ule usim kabu ban pendar kam baklang tiapo NIT lembah ka jingdon jongkani ka certificate lembah ka jingdon jongkani ka certificate ka jungi na kaleng kaseng te min kat kum ka jing sotu jungi imat ba ngila ba syukran syah ba kini ki agency yang ti nomor ba kanit ka de jongka sendra te kumbangi syukran syah yang ti nomor ngila wa ngila research bangitip hi bakidon ki produk ki agency ki bade ki produk pesan jungi ki bela apply ya kan ikatan darang ti te ngisngau ban keren hida ka basai hang ni bai let imat hang ti hapo NIT kandon ka monopoli ka ba ban sim ya kata ka senjam baki ni ki agency ki ba nabar kin yo banwan ban tre hang ti bat baki agency jungi kin la kindu kenya kata ka tenda kat kum ka jing sutu jungi ka seng kat kum ka research ka bangila nakaliang ka seng jika ipa kasenjam ke pinakliang kaseng lambat ke agency ke pinsim men kawan kat kum ka jing ya menjur meneh
lengkat jung bat UCM kasenjam ka bangin sim nang ni syakmat kamut ba nakaleng kasem ngidbu ka appointment ya director jong ka NIT bat kumjuru UCM ulah yang i ka jubak mene ka bang wilayah sengohun lang nakaleng kaseng ba katahi bun fa yakin enforcement hang kia po NIT ba nsim ya kalenti ka ban yo ban terminate no ya ka agency nang tina po NIT